kine ki khyndiat sngi kiba la leit, nga kynduh ïa uwei u briew uba ithuh bha ïa u kpa jong nga, u para ïatreilang bad u paralok naduh ki sngi kiba ki ïatreilang. U kner ïa la ki jong ki kti da kaba ai khublei ïa nga na ka bynta kiei kiei kiba nga pyndep, kiei kiei kiba nga leh ha ka jingim ka jong nga. Bad katba ngi dang ïakren ha kata ka por, u la sngap jar bad u la ong ïa nga, u kpa jong me un jin da la sngew sarong ïa kine kiei kiei kiba me leh ha ka jingim ka jong me. Ha kata ka khyllipmat nga sngew ïa ka jingdon jong u kpa kumba u don hangta ryngkat bad nga. Nangta katba kata ka jingïakren jong ngi ka nang ïaid, u la ïathuh khana shaphang jong u kpa jong nga, kawei kaba ngam pat ju ïohsngew mynno mynno ruh. Ki ktien jong u ki la ïalam biang ïa nga sha ka por, sha ki sngi jong ka duty bad ka jingshlur. Bad dei namar kata ka jingïathuh khana bad kata ka dienjat jong u kpa jong nga u la ïeh noh shadien, ba nga sngew ba ka dei ïa nga ban sam ïa phi ïa kane ka khubor. Ka jingïathuh khana jong u kpa jong nga. Ha ki snem kiba kham mynshuwa, katba u kpa jong nga bad u paralok jong u ki don ha ka duty jong ki, ka la don ka jingjia accident kaba shyrkhei bha, ha kaba kawei ka trok ka la kylla bad ka la pynsaphriang ïa ki mar kiba ka kit sha shiliang ka surok. Ki tiar electronics, ki tiar kiba kordor ki la saphriang kylleng sawdong ïa kata ka jaka ha kata ka por. Naduh ki TV, ki fridge bad kiwei kiwei pat ki tiar electronics. Kita ki tiar ki long kiba biang eh ban pynshoi ïa uno uno u briew. Bad hooid, bun ki briew kiba la sdang ban jied, kiba la sdang ban tam ïa kita ki tiar kiba la saphriang ha kata ka por lyngba jong kata ka jingkylla jong kata ka trok. Ki briew kiba ïaid lyngba ïa kata ka surok ki sdang ban shim ïa kaei kaei kiba ki lah ban shim. Wat katto katne na pdeng jong kita ki officer ki la shah khring ha kita ki tiar, kita ki mar ki mata kiba la saphriang ha kata ka jaka. Hynrei u kpa jong nga u long kham pher. Ha ka jaka ban pynleit jingmut ha kiei kiei kiba pynshoi sawdong jong u, u la ïohi ïa kaei kaei kaba kham kongsan. U driver jong kata ka kali uba la mynsaw jur, uba la shu bat ïa ka jingim, uba la thiah hajan jong kata ka tduh jong uta u lum. Um lah shuh ban ïeng bad u shu ud ha kata ka por, ïarap ïa nga, ïarap ïa nga. Ong shuh shuh uta u paralok jong u kpa jong nga. Khlem artatien u leit sha uta u briew uba la mynsaw, da kaba tan ïa u na tduh jong kata ka jingïap. Bran bran u kpa jong nga ryngkat bad uta u paralok jong u ki la pynher stet bad ki la ïalam ïa uta u driver sha hospital, da kaba jied ban ïeh noh ïa kiwei kiwei bad ruh ïa ka jingpynshoi jong kata ka jingitynnad jong kita ki tiar ki mar kiba kordor kiba saphriang ha kata ka jaka. Bad katba ki dang pynher stet ha kata ka por ban ïalam ïa uta u driver uba la mynsaw sha hospital, uta u driver uba tlot u la dap da ka jingtieng kaba shyrkhei bha. U peit sha u kpa jong nga ban ïoh ïa ka jingpyntngen. Bad u kpa jong nga da ka jingngeit kaba la ïalam ïa ka jingim jong u, u la ong ïa uta u driver, U Blei u don ka jingthmu kaba kham bha na ka bynta jong phi. Shaniah ha u. Lyngba kine ki ktien bad ka bor jong u, u la ai ha uta u driver uba la mynsaw ïa ka jingkyrmen mynba ym don shuh ka jingkyrmen. Da ka jingleh kloi jong u kpa jong nga la pynim ïa ka jingim jong uta u nongñiah kali. Hadien katto katne sngi uta u juh u briew uba la mynsaw hynrei uba la ïoh ïa ka jingkoit, u la ïaid sha thanat. U wad ïa u kpa jong nga ban ai khublei ïa u. Bad ha kaba khatduh ynda u kynduh ïa u kpa jong nga, u kpa jong nga u la shu ong ïa uta u driver, ngi don hangne ban ïarap iwei ïa iwei pat ha kane ka pyrthei kynmaw ïa kane ka khyllipmat. Namar ha kawei ka sngi phi ruh phi lah ban ïoh ïa kajuh ka lad ka lynti ban ïarap ïa kiwei kiba donkam ïa ka jingïarap. Bad lada me kynduh kum kata ka lad, wat nym pynslem, wat nym pynlyngkot ïa ka kti jong me na ka bynta ban ïarap ïa kiba donkam. Katba nga dang ïohsngew ïa kane ka jingïathuhkhana na uta u paralok jong u kpa jong nga, nga la sngew mlung eh ha ka jingsngew ka jong nga. Ka long ka jingpynkynmaw ïa ka nuksa kaba u kpa jong nga u long. U briew uba la buh ïa kiwei ha khmat. U briew uba la ïalam da ka nuksa. Ki kam jong u ha kata ka sngi kim dei shaphang ka bainong lane kaei kaei ban pyni ïa kiwei, pynban ka pyni ïa ka jinglong ba shisha jong u ba u long. Bad kata ka bor ka im hapoh jong nga haduh kine ki sngi kiba ngi im mynta. Nga kynmaw ha kita ki sngi kiba khatduh eh jong u kpa jong nga. U kpa jong nga u la kynduh ïa kata ka jingïaleh thma kaba shyrkhei bha bad kawei ka jingpang kaba ki khot ka cancer. Nga kynmaw nga leit ban leit jngoh ïa u kpa jong nga da kaba kyrmen ban ai mynsiem ïa u da kajuh ka jingkyrmen kaba u la ai ha kiwei pat ki briew mynba u dang shait, u dang khlaiñ. Hynrei ynda nga la rung ha kata ka kamra kaba u don, ha kata ka kamra kaba u thiah pang, halor jong kata ka jingthiah pang jong ka jingïap, nga ïohi ïa u kpa jong nga ba u pule ïa ka Baibl jong u. Ka khmat jong u kaba jemnud, kaba dap da ka jingsuk kaba jar jar. Um shym la wad ïa ka bor ban im. Hynrei u pynkhreh ïa kaei kaei kaba kham khraw, kaei kaei kaba neh junom. Bad katba nga rung sha ka kamra kaba u don, u la khylliap ïa ka Baibl kaba u pule bad u kren ïa nga. Nga dang kynmaw ïa ka rukom ba u phuh samrkhie ïa nga. Wat lada nga pyrshang ban buhrieh ïa ki umkhmat jong nga, u la tip. U la ïathuh ïa nga ba ka jingim jong u ka long ka jingleit lynti ban ïarap ïa kiwei pat. Bad u la pynshlur ïa nga ban rah ïa kata kajuh ka jingim shakhmat ka jingim ka jong nga. Wat ha kita ki khyllipmat kiba khatduh eh jong ka jingim ka jong u, u la ai mynsiem pynban ma u ïa nga ha ka jaka ba un ïoh ïa ka na nga. Ka khmat kaba phuh samrkhie, ki kyntien kiba jai jai, kiba jem jai jai, ki long ki jingpynkynmaw ki bym lah shuh ban shim noh na ka mynsiem jong nga junom. Nga kynmaw ha kiwei na kita ki sngi jong kita ka jingïaleh kaba khraw ka jong u bad kata ka jingpang kaba u kit ha ka met ka jong u. Ki doktor ki la ong ba ym don jingkyrmen shuh ïa u ba un im. Ha ka jingduh jingkyrmen ngi la ïalam ïa u kpa jong ngi sha ïing. Ha kata ka jingleit lynti kaba khatduh eh jong nga ryngkat bad u, katba nga dang shong ha syndah jong u ha ka kali kit nongpang, nangtei na Civil Hospital haduh ban da poi ha Jowai, ngam lah ban bat ïa ki ummat ki jong nga, ki ïai jaw, ki ïai jaw bad ki ïai tuid na ka khmat jong nga kum ka wah ka bym rngat shuh. Hynrei ha kata ka por katba nga dang shong ha khlieh thiah jong u, nga ïohsngew ïa ka kti ka jong u kaba khih. U kner ïa la ki jong ki kti jong u bad u la bat skhem ïa ki kti jong nga ha kata ka por. Nga ïohsngew ïa kata ka jingskhem Wat hapdeng jong kata ka jingtlot ka jong u, u la bat skhem ïa ki kti ki jong nga. Bad nga ïohsngew ïa kata ka khubor khlem kyntien. Um kren ei ei ruh em. Hynrei ka khubor kaba shai bha kaba u ai ïa nga. U la bat skhem ïa ki kti ki jong nga. Bad katba u dang bat ïa ka kti jong nga kumta, nga sngew kumba u ong ïa nga, to long khlaiñ, ko khun jong nga, bad to im da ka jingthmu. Nga la sngewthuh ha kata ka por ba u kwah ïa nga ba ngan rah ïa kata ka pateng, ïa kata ka nam ka burom ka jong u, ka jinglah ka jong u ban shah, ka jingngeit bad ka jingsngewrit. Bad hadien katto katne kynta, la ring ïa kata ka jingring mynsiem kaba khatduh eh ka jong u, da kaba ai ïa nga ïa kane ka khubor kaba shai bha. Mynta ka sngi katba nga dang ïasam ïa kane ka jingïathuhkhana jong u kpa jong nga sha phi, ym tang kum ka jingburom ïa u, hynrei kum ka jingpynkynmaw ïa ngi baroh. Ka jingim jong u ka la hikai ïa ngi ba ngi don hangne ym na ka bynta lade, hynrei na ka bynta iwei ïa iwei pat, ban ai mynsiem, ban kyntiew bad ban long ka jingshai ha ki jaka kiba dum. U kpa jong nga um don shuh bad nga, hynrei ka mynsiem jong u ka im lyngba man ki jingleh sbun bad ka jingkhlaiñ man la ki khyllipmat kiba u pyni ïa ka jingim ka jong nga. Nga kyrmen ba kane ka jingïathuhkhana ka ktah ïa ka dohnud ka jong phi kumba ka ktah ïa ka dohnud ka jong nga. To ngin im kumba u im, da ka jingngeit bad ka jingsngewrit, kiba kloi beit ban ïarap ïa kiba donkam ïa ka jingïarap. To ai ba kane kaei kaei kaba u kpa jong nga u la leh kan pynshlur ïa phi ban shem ïa ka bor, ka jingkyrmen bad ka jingthmu ha la ka jong ka jingim. To ngin im ïa kata ka jingim kumba u Paul u ong, namar ïa nga ban im ka long u Khrist, ban ïap ka long ka jingmyntoi keiñ. To Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsngap jong phi ïa kane ka khubor na ka bynta ka burom jong u. Amen.